Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Klat bungut naka jingsia dusmon ka kenhun king atiar na Nigeria. Hakane ka kubor laong ba bungut ki pajba nong song sinong ka yumo gidi kila due laka jingim naka jingsia dusmon ki ruking atiar ha Nigeria bat haka nyotarik ite ki pajba kidang watpat ya ki we ki badang ja hadin ka jingsya thombor haki kenhun leno ha kateka jingjie laong ba watla ya ka daw jong kateka jingjie ompat lak ban tipsyai henre laju tipat ba ki leno ju thombor bat pen ibor man kapor ya ki pajba nong rep ki badon hakatega jaka katega jingjie kala jie haka santarik ubenai yayong arhajar arpulai bat la ongru ba kidang don sibungut ki badang ja hadin jong katega jingjie ya kiba dang persyang ban wat tat hadu jong ka pratarik ubenai yayong arhajar arpulai ki pajba jong katega sinong kila yathu ba hakatega sngi kite ki ruking atir kila lej ban siat napang ya kat kibadon hakatega snong hakaba kiba bunru ki pajba nong song snong kila shu ya her ruma syaki klau ki betap tang ban laj im henre bunru kila shu syak siat yap bat syak siat dusmon hapdeng ke jingpet krat jongki u bako ehe u balong u he jong katega than ulai yathu ba katega jingjie kala jeru hakatega sngi kadba kite ki pajba nong song snong kidang le burom bat pendep khadu ya ka met jong laingut ki bala sya siat bat sya thombor haki sngi balale utei u he ulaya thuru ba ukhun jong u ulong u wei na pedeng jong kite ki bala sya siat yap hakatega jingje hakatega sngi shu shuru laong ba watla ki bor pahara kila lej ban her marmar sya katega jaka tang maria yok sngau ya katega kubor henre kim lakpat ban yalek persya bat katega kenhun king atier hakatega sngi